kublai pi baro ya ro ayutrai hikai ya ukna kumnu udai ban im bat unkan mau ya ka baro serta ka jing im jong u ki khon ki long ka jing ais ngo bhana utrai ki long sisa ka jing kurkhu ki khon sinrang ba ubri udan haba udang samla ki long kum ki khnam ha ka khati unong ele thma suk uta ubri ubadan sibun kum kita ki khnam on sha rem haba uya kandu bat ki nong suon jong u ha ka jaka jong ka jing bisar ko ki kan thai tu pan hapo yala de ha ki tanga jong phi naba kata ka long ke ei ka ba phi dei ban le kum ki banget ko ki sinrang tu iet yala ki tanga bat wat long ki ba le khor ya ki ko ki khon ka de ka kamram ki banget banyai ko ngu yala ki kme ki kpa naba kata ka long ke ei ka ba pan sngo bha ya ublei ko ki kme ki kpa tu wat pen bitar yala ki khon yo ba kin no men sim ko khon jonga le ya ke ei ba ukpa jong phi u ong ya phi bat wat juklet ya ke ei ba ka kme ka hikai ya phi ki khon ka long ka kamram kum ki banget ban ko ngu yala ki kme ki kpa namar ka nie ka long ka ba phi dei ban le to burom yala ukpa bat yala ka kme ka ba long ka hukum ka ba ningkong ka ba don ka jingkular haka khnang ba baro kan long bha bat phi bat ba phila ban imslam haka khando phiru ki kme ki kpa wat le ya ki khon hakata ka rukom ban pin bitar ya ki pen ban to pen he pen san ya ki haka jing sneng bat jing hikai ba kanja men sim ni iet namar ublei ula iet chwa yangi kini lai tili kin yaisa ka jinget ka jingkermen bat ka jing iet bat ka ba kraw tam na kini ka long ka jing iet ko ki paralok ba iet tungin ya iet iwei namar ka jing iet ka wan na ublei uno uba iet ulong ukhon jong ublei bat u ithu ya ublei kublei fi baro paralong ya ro ayutrai